Khublei ïa phi baroh, nga ai khublei Christmas ba suk ba kmen ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Jisu Khrist. Ha kane ka por nga don ka khubor ban wanrah ha kaba ïadei bad kane ka Christmas. Ka khubor, kaei ka jingmut shaphang ka Christmas? Kaei ka jingmut shaphang ka Christmas? Ka jingmut shaphang ka Christmas kam dei shaphang ki jingleh sngewbha jong kane ka pyrthei, shaphang kine kiei kiei baroh kaba ngi pynitynnad da ki rong jong kane ka pyrthei. Hynrei ka jingmut jong ka Christmas ka dei ka jingwan long briew ka jong U Jisu Khrist. Haba ngi kynmaw ïa ka jingwan long briew ka jong U Jisu Khrist, u wan ha ka jinglong rit, ha jingkhriat jong ka miet tlang, u wan bad la kha ïa u ha sem ki mrad, la pynthiah ïa u ha ka jingoit, bad ba ngin pdiang ïa u ha kane ka sngi ka jingwan long briew ka jong U Jisu Khrist. Ba ngin leh kmen ha kane ka sngi da ka dohnud baroh ba ngi kynmaw ïa kane ka sngi ka jingwan long briew ka jong U Jisu Khrist sha kane ka pyrthei, ban wan ban map ei ki pop ki jong nga bad jong phi, uba wan ban siewspah ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi, bad uba wan ruh ban ai ka jingpynim ei ïa ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Dei na kane ka daw ba ngi rakhe ïa kane ka sngi ka jingwan long briew ka jong U Jisu Khrist. Haba ngi kynmaw ïa kane ka sngi ba U Trai u wan long briew sha kane ka pyrthei, namar ba U Blei u ïeit eh ïa nga bad ïa phi. Na kata ka daw um kwah ba u briew un jot noh ha kane ka pop, hynrei u phah ïa la u Khun ba la kha marwei ban pynim ei ïa ka jingim jong nga bad jong phi. Ka Gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 3 bad ka dkhot kaba 16. Naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei katba u la aiti noh ïa la u Khun ba la kha marwei, ba uei uei ruh ba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ka jingim bymjukut. Naba U Blei u mon ïa ngi ki briew ba ngin dang sah ha ka pop, ba ngin dang sah ha kine ki jingsyrsieh jong ka pyrthei, hynrei u kwah ba baroh ngin ïoh ka jingpynim ei. Na kata ka daw u la phah ïa la u Khun sha kane ka pyrthei, u Khun ba kha marwei, kata U Jisu Khrist, ban wan long briew sha kane ka pyrthei, kaba ngi rakhe ha kane ka sngi Christmas, ka sngi ka jingwan long briew ka jong U Jisu Khrist sha kane ka pyrthei. Ym dei kaba ngi pynitynnad da kine kiei kiei baroh, ki rong jong ka pyrthei. Ki rong jong ka pyrthei kiba bun jait kiba pynitynnad ha kine ki sngi, hooid haba ngi phai kylleng sawdong, ki jingpynitynnad, ki jingpynriam Christmas kiba bun jait. Haba ngi phai, haba ngi peit sa kylleng sawdong, baroh ki jingpynriam kiba itynnad suda, baroh ki decoration kiba itynnad suda. Hynrei kam mut pat tang kine. Kumba ngi pynitynnad ïa kine kiei kiei baroh, hynrei hato ngi pynitynnad ne em ïa ka jingim lade? Ngi pynitynnad ne em ïa ka jinglong jingim jong ngi ha kine ki sngi, ha kane ka sngi ka jingwan long briew ka jong U Jisu Khrist? Ngi rakhe ne em da kane ka jingim kaba ngi kaba pynitynnad ha khmat U Blei? Lane ngi shu leh tang ka rongphong jong ka pyrthei? Ka rongphong jong ka pyrthei kam mut ba ngi rakhe ïa ka Christmas. Kam dei ba ngi rakhe Christmas tang na kane ka rongphong jong ka pyrthei. Hynrei haba ngi rakhe ïa ka Christmas ka dei ba ka jingim jong ngi kan long kaba pynsngewbha ïa U Blei, bad ba ngin pdiang ïa U Jisu ha ka dohnud ka jong ngi, ngin ai jaka ïa U Jisu ha ka dohnud ka jong ngi. Ba U Blei u phah khnang ïa u Khun sha ka pyrthei ban ïoh ka jingmap ei bad ka jingpynim ei ïa ka jingim ka jong ngi kum ki briew. U wan ban siewspah ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi. Hynrei ha kane ka sngi ka jingwan long briew ka jong U Jisu Khrist, hato ngi leh kmen da kaba pynsngewbha bad kane ka pyrthei, lane ngi pdiang ban pynsngewbha ïa U Blei? Ha kane ka Christmas ngi pdiang ban pynsngewbha ïa U Blei, lane ngi pdiang, ngi leh kmen bad kane ka pyrthei? Kum ki Khristan ha kine ki sngi ngi ïohi pynban ba ngi leh kmen Christmas, ngi leh kmen ha ka sngi Christmas ka jingwan long briew ka jong U Jisu Khrist. Da kaba ngi leh kmen bad kane ka pyrthei, kiei kiei baroh kaba ngi ngop ha ka jingsniew jong ka pyrthei, ngi leh kmen da kaba ngi ap ïa ka jingwan long briew ka jong U Trai, da kaba ym ïadei dur bad ka mon ka jong U Blei, da kaba ngi ïabam, ngi ïadih sngewbha bad kane ka pyrthei, da kaba ngi leh kmen ban pynsngewbha bad kane ka pyrthei. Hynrei ngi klet pat ban ai jaka ïa U Jisu ha ka dohnud jong ngi. Ngi pynitynnad ïa lade tang da ki rong jong ka pyrthei. Hynrei ngi klet pat ban pynitynnad ïa lade da kaei kaei kaba long kaba pynsngewbha ïa U Blei, da kaei kaei ka jingkhuid ha ka dohnud ka jong ngi. Hynrei ngi pyntngit pynban ïa ka jinglong jingim jong ngi ha kine ki sngi. Ngi leh kmen bad ka pyrthei, ngi leh sngewbha bad ka pyrthei ha kane ka sngi. Ngi pynsngewsih pynban ïa U Blei. Ngi pynsngewsih pynban ïa U Blei ha kine ki sngi. Haba ngi phai khamtam ha ka jingim ka jong ngi kum ki khun samla, haba ngi phai ha kine ki sngi ngi diaw shisha ba ha kane ka sngi ka jingwan long briew ka jong U Trai, ngi ap miet Christmas, ngi ap ïa ka miet Christmas, ngi ap miet Christmas ba ngin kynmaw, ngi ap ïa ka jingwan long briew ka jong U Trai da kaba ngi ngop pat ha ka jingsniew kaba bun jait. Ngi bam, ngi dih sngewbha bad kane ka pyrthei. Ngi leit sha kiei kiei ki party kiba kiba ym ïadei dur bad ka mon ka jong U Blei, kiba pynsngewbha tang bad kane ka pyrthei. Ki kam ki jong u bymman suda. Kane kam dei ka jingleh kmen Christmas. Kane ka dei kaba ngi pynsngewbha ïa U Blei. Ka jingleh kmen Christmas kaba shisha ka dei ba nga bad ma phi ngin ai jaka ïa U Jisu ha ka dohnud ka jong ngi. U Jisu u wan long briew ha kane ka pyrthei. U wan long briew sha kane ka pyrthei. U wan la kha ïa u ha ka jingkhriat jong ka miet tlang. Ym don jaka ïa u ban kha. Ka Gospel ka jong u Lukas ka lynnong kaba 2 bad ka dkhot kaba 7. Te ka la kha ïa u khun ba nyngkong jong ka, bad ka la sop ïa u da ki jaiñ sop, bad ka la pynthiah ïa u ha ka jingoit, naba ym don jaka ha ki ïing basa. Ym don jaka ban kha ïa U Jisu ha ki ïing basa. Ym don jaka ban kha ïa U Jisu ha ki ïing ba bit ba biang, ha ki ïing ba ki dulan. Haba U Jisu u wan long briew wat hapdeng ka jingkhriat jong ka miet tlang, haba ka Mary ka leit ban tied ïa ka jingkhang ïing, hynrei ym don jaka shuh. Baroh ki la khapngiah. Hap ban kha ïa U Jisu ha sem jong ki mrad. Haba ngi pyrkhat ïa kane, hato ngi pyrkhat ma nga bad ma phi ha kine ki sngi, ngi ai jaka ne em ïa U Jisu ha ka jingim ka jong ngi? Ngi ai jaka ne em haba U Jisu u wan ban tied ïa ka dohnud ka jong nga bad jong phi, ngi ai jaka ne em ïa U Jisu ha kine ki sngi? To ngin pyrkhat bha, ïoh ba nga bad ma phi ngi long, ngi kyntait ïa U Jisu. Ngi kyntait ïa U Jisu ha kine ki sngi. Ngi kyntait haba U Jisu u wan ban tied ïa ka dohnud, ka jingkhang ka dohnud jong ngi. Ngi kyntait ïa u. Ym don ba ai jaka ïa U Jisu ha kine ki sngi, haba ngi phai ruh ha kine ki sngi kiba mynta. Naduh mynshuwa, naduh ha ka por ba dang kha, baroh ki la khapngiah lut, ym don ba ai jaka ïa U Jisu. Naduh ba U Jisu u wan long briew sha kane ka pyrthei, u wan naduh mynshuwa haduh mynta, ym don ba pdiang ïa U Jisu. Naduh ba dang kha ïa u haduh ba un da kiew halor ka diengphna, baroh ki kyntait ïa U Jisu. Bun kim pdiang ïa u. Wat haduh kine ki sngi kiba ngi im mynta ruh, ngim pdiang ïa U Jisu ha ka dohnud jong nga bad jong phi. Hato ngi pdiang ne em ïa U Jisu ha ka dohnud jong nga bad jong phi? Ngim pyrkhat te ba U Jisu u wan ban ai ka jingpynim ei ïa nga bad ïa phi. Ym don ba ai jaka ïa U Jisu ban kha ha ka jingim ka jong nga bad jong phi, ha ka dohnud ka jong nga bad jong phi. Ym don ba pdiang ïa U Jisu. Naduh mynshuwa haduh mynta haba ngi pyrkhat, mynta haba U Jisu u wan ban tied ïa ka jingkhang ka dohnud jong nga bad jong phi, ym don ba ai jaka. Ngim tip ba une U Jisu u wan ban pynim ei ïa ka jingim jong nga bad jong phi. Dei tang U Jisu uba lah ban pynim ïa ngi. Hato ngi don ne em ïa U Jisu ha ka jingim jong nga bad jong phi? Hato ngi ai jaka ne em haba u wan ban tied ïa ka jingkhang ka dohnud jong nga bad jong phi? Hato don ne em na pdeng jong ngi ha kine ki sngi kiba kloi ban ai jaka ïa U Jisu ha ka dohnud jong ngi? Hato ngi kloi ne em ban ai jaka ïa U Jisu ha ka dohnud ka jong nga bad jong phi? Ngin pyrkhat ïa kata. Ïoh ba lehse ngi dang pyneh sah ka dohnud haduh kine ki sngi kiba mynta. Ïoh ba lehse haba U Jisu u wan ban tied ïa ka jingkhang ka dohnud jong nga bad jong phi, ngi dang pyneh sah. Ïoh poi ka por ba kata ka jingpyneh dohnud ka jong ngi kan lam ïa ngi sha kaban ïap. Hynrei pyrkhat bha katba U Jisu u dang wan tied ïa ka jingkhang ka dohnud jong nga bad jong phi, haba ngi dang ïohsngew, dang sawa shi sawa, sawa shi sawa ka ktien ka jong U Blei. Te ngin pyrkhat da U Jisu uba tied ïa ka dohnud jong nga bad jong phi ban plie ba U Jisu un ïoh ban rung ha ka jingim jong nga bad jong phi. Un ïoh ban rung ha ka dohnud jong nga bad jong phi. Ma U Jisu u kloi, u wan ban pynim ei ïa nga bad jong phi, bad ïa phi. U wan ban ai ka jingpynim. U Jisu u don ha syndah jong ngi. Um ju ïehnoh ïa ka jingim ka jong ngi. Khamtam haba ngi rakhe kein ha kane ka Christmas ngi kynmaw. Haba ngi peit ha kine ki sngi kiba mynta la nang kynjah. La nang kynjah haba ngi phai haduh ki ïing mane, haba ngi phai kiba shakri shisha ïa U Blei, kiba leh kmen shisha ha kane ka Christmas ka jingwan long briew ka jong U Trai. La nang kynjah kiba shakri naduh ka mynsiem. Haei ka jinglong mynsiem ha kine ki sngi la nang kynjah. La nang kynjah haba ngi phai. Haba ngi phai pat sha ki jingsngewbha jong ka pyrthei, katno ki shongshit. Katno ki shongshit haba ngi phai sha kine ki jingsngewbha jong ka pyrthei. Ngi ha kine ki sngi, balei ngi dang pyneh sah te ki dohnud ki jong ngi, ngim pdiang na u ban, ngim plie ki jingkhang ka dohnud jong ngi haba U Jisu u wan ban tied. Ngi ïehnoh ïa ki jingsngewbha jong kane ka pyrthei. Wan ban plie ïa ka jingkhang ka dohnud ka jong nga bad jong phi na ka bynta ka jong U Jisu. Pdiang noh ïa U Jisu ha kane ka sngi kaba mynta ban rakhe ha kane ka Christmas, pynitynnad da ka jinglong jingim kaba pynsngewbha ïa U Blei. Bad ban plie ïa ka jingkhang ka dohnud jong nga jong phi, ba U Jisu un ïoh ban rung bad ban synshar ïa ka jingim ka jong nga bad phi, bad ba ngin ïoh kata ka jingsuk kaba U Jisu u ai ha ngi ha kane ka sngi. U la wan ban long briew sha kane ka pyrthei ban ïoh ka jingmap ei bad ka jingpynim ei. Na kata ka daw plie noh ïa ka jingkhang ka dohnud ka jong nga bad jong phi ban ïoh ka jingpynim ei ka jong U Jisu Khrist. Na bynta ka burom ka jong U Blei. Amen.